Ha ka sngi ba ki paidbah ki la kmen namar ka jingweng noh ïa ka jingpynlip light bad ka jingweng noh ki kali kamai ïa ka jingsangeh kamai bad kumjuh ruh ka jingpynhiar ka sorkar ïa ka dor bai petrol bad diesel. Mynta ka sngi pat ka 17 tarik u Rymphang 2021, ki paidbah ki la mad sa kawei ka jingeh bad kata ka long ka jingtheng lane ka jingsahkut kali. Ha kylleng kylleng ka nongbah Shillong naduh mynstep ka la don ka jingsahkut kali ha kaba ki paidbah ki la shu sahkut sah ha surok. Kiba bun ki paidbah ki la shu ïakren bynñiaw beit namar da ym don kali ruh ym long bad da mih kamai ruh ym long. Lah ban kdew hangne ba hynnin ka sngi ka sorkar ka la pynhiar ïa ka dor petrol sa 5.4 tyngka, kaba long 7.4 tyngka, bad ka la pynhiar naduh kane ka taïew ba la dep, bad ka diesel 5 tyngka kaba mut 7 tyngka, na kaba la pynhiar 2 tyngka na kaba rim. Hadien ka jingpynhiar dor ka sorkar ïa ka umphniang, ka seng ki kali kamai ka la weng noh ïa ka jingïakhih bad ki kali kamai ki la mih mynta ka sngi ban kamai, kaba la wanrah ïa ka jingtheng kali kaba jur.